Ka National Bank for Agriculture and Rural Development Nabard kalabu jingken ya ka jingla ban airam haduk lai hajar saus pa arpaway point nyo klur tingka na ka Bynta ka Meghalaya apo ka jing airam daki bank na ka Bynta of Snem mang tingka ahajar apusau ahajar apusan. Abo pelait pat ba ya ka state focus paper na ka Bynta of Snem ahajar apusau apusan bala Pynkhreh daka Nabard. Ha ka State Credit Seminar Minskinning Kong u Chief Secretary uba DP Walang ula kentu yaki bank ban Pynkhreh ha ka ban penkieu ya ka credit deficit ratio ka jing bay tingka jong ki kenhun bat ka jing pensuk ya ka rukom siuram ula pensya ya ka rukom trikam jong ki bank ha ka jing kentup lang ya ki kam pisah tingka bat ula kentu badai ban kentup lang ya baro kinong don Bynta bat ka jing syem khia lang de baro.